Kajingnya tu kana syapang usamla ubadisha ha restoran. Ujoni udai ukun baduk. Ukpa jong ulayap no sa satang kakmi. Kakmi jong ujoni katiapang ha Ïing. Ujoni ulet bela syasor. Ujoni udai usamla ba Aisyah ya kibriu ha restoran. Ha kawe kasngi. Kakmi jong ujoni ka phone ya u. Ujoni ukeli kakmi. Kumnome pilong. Kakmi jong u kaya tu banga klan kun. Ujoni usngeu kemen namar kakmi jong u kadon hapdang kamet kabakot bakia. Ujoni ong kakmi. Mei ngan pa pisaya pi ha uparasnong. Selit shim ma pi ya u. Bat selit shim da wai biang nyala jong. Sadip ha kita wai ba pin klan no. Kakmi kalaong. Do kun ngan selit shim manga. Wat kuslai. Ujoni ubu no eka phone. Kadba ujoni udang trekam ha restoran. Ulayo i eka samla la jong ba idang wan na school bat kayam de. Ujoni ulit ong yu utray dukan kumne. Ba ngan le don kam kendiat to sya se yang ngasipang. Utray jong ka restoran usya yu ujoni ba unle jinglet sipang. Ujoni ulit ya kendu ya ka island. Ka island ka yam marway na marka sngusi. Enda ujoni ula poy bat ka island. Ula keli. Balay ba iit piyam. Ka island kalaong. Imei ipa jonga kila penmon nga bangan nya tono. Ka island kalaong. Ngan lek kumnu joni. Ngam nang batay syu. Bangan nya jengay no wat piru ngamla. Ujoni ulaong. Wat kuslay nga don mga. Ka island kalaong. Nga iit palat di pijoni. Yangin nya Phet no na Ïing namar imei bat ipa kindum suk yang nga bangan nya to bat pi. Ka island kalaong. Ladang amyo ya pijoni ngan sayap. Ujoni ulaong. Wat juong se kumta nga don mga. Bat nga menjur ya kajing ong jong pi island. Yangin ya Phet no shisha na Ïing. Namar ngaru nga it palat ya pi. Ujoni ula batay ya ka island banra ki jan kinep. Bat saap ya nga lasyay haka porsaw baje jan mit haka ne ka ju ka jaka. Ngan sawan syaw mga ya pi. Ka island bat ujoni kidap na ka jingkmen namar baro Arngut kila perkat ban Phet no na Ïing. Namar baki bahaying hasem kimsuk. Ujoni upalet no ya ka island sya Ïing. Ujoni ula klumar kli bat ulaong. Kumnungan le imeru isitom ya ka island ru nga it. Ladangan Phet no na jing bela ngan yok pisa syu ha ban simdawayi imei. Ha kasngi kapabut. Ka island ka ra ki jan kinep. Bat kawan ha kata ka jaka balayakut bat ujoni. Ujoni ula rai ban numtre syu ha restoran. Ula deplum ki jan kinep. Tang ba uklamnya tu ya utray dukan ban numtre bela syu hang ta ha restoran. Ujoni uong yu utray dukan ba unlet shnong namar ba imei ipang. Kadba ujoni udang yat ganti ban let syaw no ya ka island. Lafon ki bahaying jong u bat kilayatu baka kemi jong u kalayap namar ba ipang jur palat. Ujoni uklam let syaw syu ya ka island hakata ka jaka balayakut. Henry ulet no sa shnong namar ka jingklat ba kendet jong ka kemi. Ka island ka phone ni ujoni. Henry ka phone jong u kla switch off. Ka island ka ap yu ujoni hadu unriu baje jan mit. Henry uklam wan lano. Ka island ka hap wan pai biang ha Ïing la jong ringkat bat ka jing sngosi. Hadin sisnam. Ka island kam juya kendu syu yu ujoni. Lada ka phone ru kam juya. Ka island klaya tono bada uwei ubriu. Ujoni namar bu umyo jing bela hasnong. Uhap let bela biang hasor ha ka ju ka restoran. Ha ka wei kasngi.
Ka island bat ulok jongka ki wan yau, bat ki wan disha ha restoran bat travel ujoni. Ulok jongka island upha wan raksha. Ujoni uwan raksha yaki, bat tip ba udai ulok jongka island bat ka island ki basyong hangta. Ujoni ukumpet kumnore, uyoi ya ka island. Ka island ru ka pet ujoni, baro Arngut kila kendet. Ujoni usa satang haki jingken mau yaka, la le syu namar ka island kladon la ulok. Ka island ka jau umat namar ka ken mau yaka jingkular jong ujoni. Ka island ka mood bed ba ujoni usyet syukur yaka, namar kam tip yaka daw. Ujoni yoklat banyatu yaki daw haka island namar ba ulok jongka udon hajan. Enda ka island bat ulok kila dep di isya, kilet no. Ujoni usupe jodut ya ka island, uklem da yoklat banyatu ka ka daw kabalajia haka sngi bakila yakut ban Phet na Ïing. Lada klem ka jing yaman lang ki bahayeng hasem, ka shem jing wat langi katno. Ngimdei ban rai ne ban Phet na la Ïing tang baro Arngut, namar ka shem jing hadin habut. Om tang yaki nong le, wat yaki bahayeng hasem ru ki shem jing namar ngimtip ka ka banjia. Lada klem komon jong ublay, ngimla ban tau pertay namar ka plan ublay bat ubriu kam yaday. Lada episode tenat, ngau like, share bat subscribe ka channel bat saya komen.